Blaya pi barok ki pat ba ki baju kersan yang anak kapor syakapor te hakani kapor ngawan ban pen pau pi ma ban itu ye pi ba kadon ke wei kapos ma ka popos iwe iba apa YouTube ngam tip la jen in ngam tip ra kerteng ngam kan mau sura te saya pe ma pi ba hai kadon kata kapos yang ima te ya ka ba iong ba iba arden ila ne am ban ai tiket ini kong ban ye kun na kan nartiang constituency ngani thu ipi ngam dai ka briu ko bastat ka banang ngam dai ka briu ko ba trekam yu ngam dai ka briu ko ba shubal lama ngam soy hap kadan ngadang tuk nang iki samla na mar banga ang not bhaya ka jing song suk song nganya ka jala mo khnang ba ki samla kin mi shakmat yala dia lele nga klemut raban ong komta te itu iba bu ya ka tu ka pus ngo bha dilit no ba na mar ba ngam hap kadan eru ban long kata kanong mi khamat jong upat ba te ngade tang kari upat ba ngawan ban pensaya phikum kari upat ba da ka jingut ka jingnam ka mensim ka jong ama ya ka jing ya i ya ka jing syam ka jong a te mde ra banga ong bangan mi banga kwa tiket bat sa ka wengan oi pi hapreng ka jingmi jong a media ki ong banga kwa pa kamai spa mo nga ka jing syang ngam don ko YouTube channel la diru nga post be tang hai i Facebook page jong a te lengba ka jingrap jong ki paralog mo kami ke video jong akum tu ma dengan su oi pi ngami kum karangli karjuki ma ka badan ya ka jingmut ban le bha ban ye im bha lang barok mo ngami ban su pensyai ban pensong thu ye ki pat ba na mar ngai i ba ka jingka dum ha ka jela jongi ka don sibon ba te batsa ka we ya kitu ki bapli ki pam singol tenat mo ya ka jingkren jonga mlele ya kata mo te ngam la hi ban penhun ya barok te ka kentin hi ka banga don nga keren ye ka ka banga yo i mder bang ong banga don ka kerdan banga kwa ya ka tiken te kum ka ru pet ba nga don ka jing nguk ya ha banga i ki pet ba jongi ka no ka jing loi ma ki ban syak ta apa de ha ka imlang ka salang ya ka lawai ki khun ki ti ki jongi nganong i phi kat ba phi le kat ba phi ngubit ma phi upat ba henry ngami hang ni tang man pasat jingmut ngan su ong i phi nai bot ye ki we kadon jungi kadon kamen sim ba shenrang jungi kadon kamen sim ba klan jungi kadon bangin perkhat ya ka e kalawai jungi wat bot ye ki we pinshu ye ki we baki roy ki par baki yo ya kata ka roy ka par ki yo ya kata ka jingmen toy henry pade nap deng ki pralak khandai lak no riulak nyulak ki badan hakani ka jala jongi nganget ba silak ki dei ki bayo jingmen toy bat barok hi ki dei ki badu ya ka jingmen toy dengan ong ye phi tang kan ni pai ba bai nginum dei ban pet ya ki wei ha ba ka hok jongi ka don ha ka simpri akti jongi nginum dei ban pet ya ki wei lada ki wei tutip to ya benda ya ka jaka ka puta to ya le to ya sim garam ka syakat ba phi as ngobit mo hakata ka jing ye keu kerdan ge jong phi ki he spa ki he saipan henry tangka we ngawan ban ong phi ki pai ba ba bangim dei ban sngoper ya ka jing long druk ma ya ka jing long duk ai bakin sngo he ki tu ki ba yo ya ka taka roy ka par jong ki henry haka bakudi ka dei ki khon jong ki ka pateng jong ki ro kin par lang kumba par manga ubom yo ya ka taka jing roy ge jing par lada menta pai ba ba ngin yang bat sapoi ka por leng bakas pa bom hok bangin sapar ngami kum kata ka rupat ba namar ngas ngau khia bat ngas ngau tho ya lade baladawan ka yap ka im ma hakani ka jala be jongi ka bakin nong wei kil atur syakmat ma ban yakun ban yele teng mo kimdon syu ka jingret kimdon syu ka jing ngau badakum wei pat na kata ka daw ngami kum kata ka upat ba mo ban pen sngau thu lem yo phi upat ba dang khendit ipor iba biang te ngami namar banga kwa pen sai shapi ban pen sngau thu lem yo phi mo ki pat ba ki bom sngau thu ba pli mo ndre ki tu ki bala sngau thu la pa ki ba biang ka roi ka par te ngam ong ye ki te namar nganget ma balada ka ying jong phi ka roi ka par enda ka jela baro ka wei hi ka hap ban par ni hap hi ban par lang baro mdei tang mga bapar mdei tang menu bapar henry leng bakas pa bom hok ma ka ba upat ba uyo na ka sorka ma nganget ban dapoy ka por mga maphiru ngi happy ban ya par lang namat mdei ratang ba ka ying jong phi ka bit ka biang kan nom par mga kabaduk kabadai ka upat ba nga im ngayap nga syong hang ni ki khon jong ha kim yo lat ba pli ban le chnu ki syong hang ni ma
ngangit baparo hi nangi ki badan dia kata kaspa kapor ki boni ki ban kut hang ni namar ban ong hi bangin ruspa hado bangin demi syabar ngam tarai tang ketu kan ni ki balak ban mi syabar nak jela jongi tat endala poi ga jelangi ha kata kerdan bangin ya parlang baro tengah mi syakmat kum kata karu pat ba ha kata karu kom bangan pensyaya pi ke ba ha ba kapor kadang biang mo kadang biang sakendet kadang biang lamar kum ka jing syam kum ka jing i jonga mo sibon ba mo ki badjala ki balanut ban kop ya ki pat ba i jongi kam tam yangi ki rupet ba kan nu ka jing sya le ben da ka khamat ngai i hatem motor ba u kenjat uwe udakhar ya uwe upli u khasi ubara bat ka playo ule kum ni kata ngam kan mau syu kala bandai ha arjar pusau ni ha usnem ayu ngam kan mau syu ma te kaktam ha ya kamen sim jonga takadaw ngami syakmat mo ban pensya ya phi ki pat ba e ki ba klem la ba pli ban yang ma handai ngin nom sngo pher ya kata ka jingla jong kita ki badon ki ba em ban yang menta ki ba yo ya kata ka roi kapar batat enda ka jelami khalaya ka haban par ngi haban par lang baro te tangkum tahi kublai shibon kublai shi hajar ngo blai unkur khu ya phi baro